ka long yeng hashnong long kin ba Southwest Castle District kala sha bam do ha ka ding badda ki phaulang la anta ka jingdu nong a ka talong khubor pra yo lum ling ba ka jinge tho jang ko kong saralin kharmaulen ka ba na ka shnong long kin ba Southwest Castle District ba ka jingja demding jang ka yeng ka dei ha ka mi jang ka sisa jan ka tayo baladam ka apretrik bisaw arajap san shushu lay thu baha ka te ka mi jong ka sisa jan ha ka te ka yeng shim la don brio ha yeng namar ba makka ka danglet shim dawai na shilong henry la shiyo jingtim na ki ba ha yeng bat ki para shnong badan jingja ha ka te ka jingja ki para marjan kila persyang man pilip ya ka ding ban ya rapru ban say ki tiar kitar henry klemla lei na ka jingklang ka ding dan bok hakani ka jingja shimla dan manu ki brio ma min sao Banyak su berja umat nam ta kani ka jing kenduk jing cia junga nam ta ka jing pluk jo kani ka yeng kesem kepala dia hakasi sejan mit sejan jika nu nasuduk panasuk thang syah pan perkhat nam ta kani ka jing cia ko saksi te menu kerjaan ka menu kerjaan jingjia ka jing cia bapluk ka yeng te kadai mit si sejan ka aku rutari anu tekaman don bro don manu namar ngaru yala di ngamdon hayeng ngalecha selong bari para namar ba sitomo te menu bi in kong try ni ka jingjia idon hi biti basa marjan hi ka jing kluk jo ta yeng na mungkin jingjia kila siau mungkin ramarjan kuntu kapor arbaji siami ken ki paramarjan marta ya ka yeng kala ingkong dia rapan pelit tambakin la le isu nama kala klan kala kecing kading mo kala nama kalong yeng do untuk kita lo long klut ka tadem ken tem don mano su ban rumah po ban sei kita tikal along ingkong khat na po kita kamut ka jinglot labun ma jinglut ding sep kila kat no try kan poi try ki la khen namar la bun ki jing don kam ki tiar kita ni ki jing don jing em kat kum ka yeng ba khat san khat riu kon ta ki khat san kamut ki dot ki kisla ru ba ru la lot kamut kot kisla ki ai la baru eken la dun nom khai kot school kun bat ki jongaru kisai don em san ki don ni kum dia kan soalnya mar bekri mentar mo ndu da kambu kisai ni macam nda don hi te nakaliang ki bor ka an gilawan ban in korin em oh ki bodong ka anji kilawan melin haga si ba khi ni kong khi đây dai si oh ni dei lang para kum ni ki ra te
long halor kani ka jingjia nam ta kani ka jipu yin ki hingan long ismo dia pang sim ka nong ismo khang ka man sim namar habang ipet iru long tang iru kan thei bapli namari qua trong ki kun trong iru ilaklan nanang ni pathei te la long mui sa ru kan thei ke te la da kum kani ka jingjia kawan dia hai yim trong i long iru i dap da ka ji so si ka ji so thang lang ke namar nim pai perkhat bakan dia hadu kan ni mangim na ban tep nano bali ikan ke ying mar hapo ying ru nim dan driu mar ni hinmen ru na du si tho ding la mi ti nang to pade sukhang talai ke ying nom dan driu tim dan tak tep mano bali ikan ke ying Kamut fibroi ngudes para. oh ni dish para te kum ka yeng ka sem halor ni ka ni ka jing jia ka jing snusi ta jonga kum ka yeng ka sem bangala du lo te ki e jing dan kam ki jing baro ngamla asukan je ki jing terpat na kalyang jung ki bor ki ba kri ba kin su ha ba sim kyalem la ka ni ka banta ka jing sem Kamut. kum ka yeng ka sem Kadon jing trais new yanu nakaliang jong fi ne ndon na. ti kata ti ngam la hi ban su ang yanu namar ba ngam don hayeng mo andre ya kata su update tang ki bor ki ba kri la da ki la ban sim khialem nam ta kanika jingjia namar ba kadei na kala jro ngam don ka jing susania ya ta kala kilan tang tu kata ring ki bahan sani ahi ya kan ni ka bala jia namar ngam tip na kala jro kam dei te tang kata hi nga snow long ta kata ka don ka jing sa don Jing ka sa jongi undung, te ka namar jing kalat snow. ru ka biang ka wiring ru ka biang ti kadon ke jing sa hangi ha kado ka benta ken ba ka Wan in ke ka jing yeng pluk, ka wan pluk tu te yo le se don kinong le du smon ru i kata ngim la bantem Fedon baji fedon dau ye bat no. em ya kata tengim ya don dau i na ba no